Ya ro you try. Heroi try. Ai ngo yo ble sa chisien ngi ko por benta. Ngi ya kenduk biang bat pi. Hai ga nego por. Ka dei ga sngi ka bangilek ka bai bes tadi sarambrai. Di ble yo ban ker ku pi hang no bidan ngi nego por ngi pedang subai pi sa ga ni ka jing ya benta jengi ya ka ktien ga jong utrai. Bat banganget kalong ga jing kerku ko bakrau ba yiga jim ga jengpi ti hangnu no pidon plat ya ko pon ga bakoror ga jengpi ban ya sha skor ga ne ga tien ga jeng utra banget kalong ga jing kerku ko bakrau bat nga kerpa di pi bat onom klet ban share lang seki pan lok ga jengpi ba ying mesem jengpi ba makiro kin yo jing kerku lang ko ba piok ma pi ti ta chi sien shopping le ga tien ga jeng ublei nga kwa manong bi da chi sien ha ka ne ko por ga long Kitu ke badai nagi dong kitan rambrai sene pelaj jago por jempi banwan man gesngi basau ha ko por san bajeng idon ka bai bestadi bat ke jing duai yiki bapang bisitom yiki badon kam yiki jing duai ha ka pren kaum sesentan ke badon ha rambrai kata kalong man gesngi basau ngi ai ke jing sakri bat ke jing duai rekat ke bai bestadi ke ketian ke jong uplai ti wanam pelek no e ka lat ke kabu ke bakrau ma di syam yang ada jing pentiap bagi jing penken mau ni kalian jengi kadang bapin yo amat jing kerku sibon juga jingiam ke jengpi ke man lagi sengi tiga ni ko puan mentang ngin let ban ya benta ka wei ka ktian ke jeng ublei bat ngenget kan ke jing ya keren hang ni ke puan ka long ke jing kerku ke bakrawan menta jengpi ke bapek ke basngap ya ke ktian ke jung trai na ko puan shi ko puan kata ka long ban nam su Nanget kanong kejengker kuma Kaba angkum ni Don Ki breo Ki kwa Ba ki kun Lani ki bahaying basam kin kela Baha Bakin kela bamut Tinri kim kwa padai Bakin syakri yo pelay Kata kadai ka subjek Kabangingin yakran Hagan negopor kung ibama Don ki bakwa Bakin Kela bamut Tinri kim kwa padai Bakin syakri yo pelay dan dia bikin lek ya komon ke jong ublei kani ke de jing ya keren ha gani ko pon banget kalong ke jing ker ko bakrau kum kanu kata ke bangin ya pedi ha gani ko pon bameta ledangan si ong kum tai si ben singu tu di kani ke bayai jana ko pon si ko pon la kalong ki long kemi ki long kpa ki bodon ki kun ki kti lani kalok ke bodon utanga lani utanga bodon kalok lani ki bahaying ki basam ki bodon la ki bahaying basam ke jongki kalong kum ni kamut man ong kidon ki breu teng-teng lada ukun ni kong ima lada ukun uyaj runar uim runar uyaj auria unle tu uthem uim ke jim ko bajabok jabat upen sir upen dek ye ke ying gesam ti ki kimi ki kepala ni ki bahaying ki shem ke jingkit kli ki ong la ban long kum ni tem long gin lej bu no ha kinu ni ke jaka jing sumar la ni ki man lej IT no ki council center kenang ba nyo ya kata ka jing ya slok ma banyo ya ka jing slok ka jing dewai bat banyo ka jing kai ba uni no ni kita ka jing lin ke besniu lah ka di ketuk ke tim na ni ka jing em ka ba kumno ti onda kila lejbu ya u hang tai da ka jing ngukit kli ti ki breu ki jong ublail kumna da ter kila ai ka jing slok kila ai ka jing dewai bat kali slok ai counseling tista ya utal ni kata hadin bala laj nang ta lasdang ban syakri utrai pi lasdang ban syakri utrai lasdang ban bang ban rung haga bakan jaman siam bat hadin bala rung haga bakan jaman siam hang tu padai ki stang no ti ban ong kum ni kong iba mentati hap le antat na dei banda le tan hang tu nomor bam long ti kita ki naman ngakren ni kan ni yo se kam klempat jai pi tri la ka jai gitu ki balai jang aku abang pi nganget kan ai men sim sibon ni pi hadian kata onda kila pentut yo kun la ni ya ka kun la ni ya ulok la ni ya ka lok ma onda kila pentut kila sedang ban penbun ketin no ban pen ban ong no ban khanglat ti ban sedang ban khanglat no ban ong ba nailej hang tu ha ka bai bis tadi la ni ha ka tu ke jinge seng la ni ha utu la ni ha ka tu kum ta ta ma di la kila sedang ban ong kum ta ke di kun kila sedang sengutut sengomong dei ke mesim ki sengutut ki sengomong
ningkong di ki kun ki ya le ha o ki ya le presha te ki le la ka le bet tin ri ki le nang kat da ke jing bombet ke donut nang ta ki le nang kat da ke jing snosi nang ta ke jing snu bombet ke donut ti ki le la ka le nang kat ke jing kho nyo man sim on da ki poi ha ke de ke jaka kat banang ya ki sngi ki tayo ki banai ke tu ke jing long kho nyo man sim em setan la yo biang on da la yo kom tu si tayo tu la nang pep kadu unda la pep na ke jaka bo umlechu unrung biang ha kata keju ka ai ka bula rung menchua pi unda la rung ang tu kadu kisdang ban ong biang toya duai ya selok biang ba ule kumta ti ha ba kumta ya nungin kena kong iba kena i ki ba khang man lai kena i ki ba khang namar belai dei ki ba khang ba pentut ya kataka lenti syakri belai ma namar kan ong yu fi kan ni sispa kalong ngam tangong iba lada ubriyo kumtu uem ke gm ke ba chu em kumtu ke gm kan mo lada ula yo snau chi yo snau ke tin jomle ke ba mel ong pan khai ke jingit te tin jomle ken ti ukala onda ula kala updiang yu jisu bi onda la pdiang yu jisu ubriyo bala pdiang yu jisu ngakwa manong pi onom sangkhop ukwa man ko ngolo de ke tin jomle ukwa man rwai man ro ukwa man shirham man syakri ublei ti timut barang-bar gaya kelai sebab ubriu bala pedang yu utrai bat ubom lani ka bom pat pedang yu utrai kata ka di sabi tinga kwa man ong kredit hani kong ibangin ya puli ke bible mo pe ka kadon ko ka kentien na ka bible syapang kitu ki ba pentut ya kata ka lenti mo ya ka lenti ke ba syakri yu blate ujisu ha ka jing sha ya ka ni amul quran ma bat udah domro ti bikin mo de ka tin jong blai mo na ka gospel ke jong u Matius kan ka ba khat pra jadi khot ke ban riu ma tereng tu ke keran je ke tu ke kentin ngakwa pin puli kong iba ma masuki malangi ne ngaya je kal jing ya lenti ke jangi taba banam skus ir ki parla ki bangi ima ngi ke lenti ke ba bait ke ba bha don ka ma ki kalir ki da duna bha ke de jaka ka bangi let mangi banam skus ir bangi pe chane je tai em ka biang ke lenti ke highway nang ta ki kali ke biya duna bha ne ke jaka ka bangi let mangi toh puli ke de ke tian ke jumtran uno ro uban pentut de ya iwai na kini kibarit ki banget hanga kala khamba ya u bo ante ya u da mau terlihat bakrau ha rendang jo u bat ba en pengam julop ya u ha ka bajeliu ka duriau kordet ya ka perthai na mar ka jingjin tut na ba dan kam ya kita ki jingjin tut banwan sisa henry kordet ya uta ubreu na ubawan kata ka jing tut te lada ka kti jome la ne ka kjat jome ka pentut ya me to at na ya ka to bret no ru mename ka khamba ya me ban le sut ko ane ken riang sega jing em bane ka ba yo artli ki kti ne artli ki kjat bat bret ya me ka ding bom jukut bat lada ka khmat jome ka pentut ya me to klau no ya ka to bret no ru ya name ka khamba ya me ban le sut sega jing em tang ka we ka khmat ban ni ka bayo artli ki khmat bat brat ya me se ka du job ting oh semua ba de gektin ke jong blai ma kade gektin ke ba ha haga bible barok ken piu i lada ki pentut ye ke jing sakri blai ka long kum ni jisu dom ba namar kan ni bukuran ka long kali jah ka por ke jisu ya lap ni ikai ki bri ki don ki de ba pentut ki ba penwit ya ka rokom yelap ya ka rokom sakri blai ya ka rokom ke jinget ki ba bon ki ba pedang yu jisu bi ti jisu ai ke ke jingi kai ba nginom dei ban pentut ya ka jing sakri blai pi jisu hong teling ngoma bong unu ba pentut ya uwai ni ki barit uba uta uba sakri ya ublai la ni ubale ko mon ke jong ublai kade ke kintir kong ka khamba yu ban le no te da mau terlihat ya rendang na tetap pengam julap ha oh ngoma ke kitin jong blai pe kadon ko ke kintin ke bagi juang ngingi em ha ka jing ia kaya jing ia temut ba kat bamon khamsuk en di syukum kaya juga hukum ngai bi dapet padi ka kitin ke jong blai I ko ba ka kham ka jing ia ti ni na I ko ba kham chu ka jing ia ti pi kat kata di na ga daw ngong pi ko ki kon ke jong blai lada ukun jong pi ula sedang ban kala bamut lani ka kun jong pi kala sedang ban kala bamut ban sakri blai ban I yu jisu ngan ong pi wan nam pentut lada ki thot kan ong yu pi ka jingkit kli ka dei ka jong pi
Iklis Ezekiel ong kumno ya ka snam jong ulan ni jong kangan pan na kiti mo ti kata ga de ga jing shisha nga dong pi kon ga jong le pidon kamban sung thu ma ya ga ne ga jing shisha mo ting teng don kalok lani ulok ki bokum kita mo ki bam ki bala impertei bara shikata hadin ma ki syam yo trai ki syakri bah yo trai sedang ban pentut ban penwit ya ga jin syakri blai ga jogi nga dong pi kalong ka bam ma hadu kata-kata nei Jika ni pi kong iba ka bang akwa mangin bentah ngani ko por ka bentah. Nang tangan pedi pi sakaway ka ketien ka jong ublay siya pangkan ni ken ka ba sngo ma shisha. Kata ka jaha kaway ka por ujisu bat uta ubre ubala khamat la. Pinapit na ga gospel ka jong Yohanes kalanong ka ba kanay terterang tay. Pi ihang tu hagado ko por ba une ubre ubala khamat la. Ti Jesu upen kia ya u pi kan chua thot lam kot u Jesu upen kia ya u bat kata ga jing pen kia ju u kali sim jaka thek kali hap haga sngi saban haga sngi sabaton ti ka jin yo kia jong utau briu ka pen jenjang kala ka pen khi kala ti haga jin si sang ngila dei ban kemen la da u we kala bamut la ne u yo kia ma ngila dei ban kemen la da u di khot ka ying ga sam Barak si kata u klam tip yo try u em ga gm ga jabok jabat hadin kata ula kala ka bamut ngila dai ban snguk kamen em TPE u tai u bri wang tai kiti ki rangba ki Parsi ki Sadusi ki lej ban muddu u ki dong hato omne tu nong krong bo man la hende kiti ki bri ong u dei bali dei ti ki khot yo u ong kum nu mi yo khia u ni mat la u ong kum nu u Jesu u ta u Jesu ka keteng chu ni Jesu bo pen khia yang ngala khamat la yang ri ula pen khia yang ti kisdang bat akius ban mudui ban keren beng ban kentho yu bat kilayai keren bekili keren kila khot biang yu kila keli biang yu ne ubreu bat khadu ma la ong bakim skuhun chu tang ban keli yu ne yu to ba la ken kile kumno ki khot se ki kimi ki khpa ki khot ki kimi ki khpa jong utang mat la bat ki ong ni gi gintien hato une ude kun jong pi Dikita ki kimi ki pa ong ba kia tu uneu de kun jangi bat ya uro ngila khamat la tinre kumnu yo khia ru ngimtip ti keli ya uhi namar ma uro ula biang de karta keli no ya uhi ka ai ki jingmut ngan ong i fi kong i ba vi kadiat ang ni kini ki kimi ki pa hato kimtip si ba kumnu yo pen khia kitip Ti balai pada ki ong keli u kimnut ban jubam yu yigida ki Parsi Sadusi ka daw kalong ki shepting bayo sa sya kantat na sendekok nei yo sa sya kantat na sendekok taga daw kimnut ban jubam pi namar ngang pi ha ka snem khandai pu edi ka don ka rai jong ki dorbar Sanhedrin nei ka dorbar Sanhedrin kira yigida ka dorbar de jong ki ong bala uno uba pla ba u Jesu long u Chris utang Mesaya en kentait no na senekok ti ki shepting ma ti ban kentait na senekok tu wow mlong ti wala dari ukun makna rakyat dep tu tang wi ukun kila amrong gumna de namar balai u ban ya do senekok ti bi long sono te tang ka dam ki kimi ki pa ong u de ukun jangi ya uro ngila khamat la ti ula he ula san mat la ti menta u yok khia ro u yok khia kum no ngimtip keli yo nyat be yo te tereng ngongo yo blay yo ne kun ba satar banda dei bodan perting nda ku blay teng e ne oh satar ba ta bi ne wang gum no bi te gini ki Parsi si ki pai na menta su shisha mi de uta mi yo khia kum no ule kum no ya me mi yo khia kum no uni u ba mat la u dom kala di ki wang ngala da bi tu i pi mene pi kwa man yo sno biang kumut pi kwa ban long seran jong kemun menguru bromli timut de uba satar ke une de uba satar ba la yo khia timut sngungu pi ubri uba la yo le kamba sngungu pi kamau Jesu ru ang de ka statement ga bong uba yo amap khambun kham sngu khambun nei tu ba chumalu mala num dan je sngungu ti uni kat ba ya kata ke jing mat la ti sumber ti mula yo imat ke jing sngungu jong u Jesu ti kamla seban batai ta ga daw u pla be wang ye kini ki Parsi disi u klamri ki ong maki unem de u bru ba hak ne u bru ba pop ne u bru ba
kumta la dadai ubri ubahak balik num sumare ke si saban hendrei astunat pau no rong ba bala yo khya kan yuang u hok ni u pop ni u kumnu ngam tip temat tang ke we lo ngamat la tamang la yo khya amen badu ang sa ke we ke tin ong hato phim tip u ya slok kelada une u mamat la u bompat jupuli bible menu nomor dang yo khya sian bi u ya slok pen mani ni ki parisi uang ba hato phim ju tip si haka jing tho la ong ba u blai ju sngo ya unong pop ti kumno u blai u sngo la dadai unong pop mot kumno u blai u sngo la man pen khya ni ke jing mon ti kata ke de ke jing si sha ni ke tien ke jung u blai thi ko ki khon ke jum le ke ka bang kwa man ong ban pen kot ni ke jing kran ke jing ka long ngin nam dei ban pen thut ya ke jing sakri blai ngan ong ni pi ngin nam dei ban pen thut na mar kan ong ni pi la da ula im le snow comment snow don snow ai buram show try nomor baka im ga yeng gesam ga jong fi te mo ti kata ko ngibangi kwa mani share ti pidani ai man share ngani go por india coba bangi siap bu no an mar bangi la ya poi artan ha ga jaka ga bangi ai bible study sab ya ban pen kot mo ta ka wei ka ba kwa ban ai ni ka por chi tu khanai wei I brio jong blei mai ta te ke ka ba ja ka long baมันชากระปอดไปปัดกลาบหมดหมอยามันกระประเทศเล็กสงบหายเล็กสงบหายจากกระประเทศหมอที่กิมีปากิจินจาร์บาในกระมันเตาคนเตาริ้วกันหากระปอดบำบัดกลาบหมดกิสโกจินจาร์บาในมันไปเลยเลยทุกขนาดลุดบ้ารอที่กระจิงลงจงเตาริ้วbarok kilas ngo jenjar nan lor kata ru las ngo le ran ru ki bahaying ru adu ki dale ran barok namar kajing le jo ka adu kata mo ba kajing im ngo bah kan ka aka perthei ti ji ayu hadin aku tu ka hadin na ka wei ka por mo ba bawan kajing tre go jo mesim ko jo blei mo ita ibreu ikala bomut na dia ka ba ila kala bomut na mo ta breu jong blei la kala bomut na mata usekri no blei ka por bambat kala bomut usat urwai perthai u hala marwai nang tau le ki kam ngom ha perthai mo le ran khop ki ba yeng na kata kajing le jo ta breu mo nei na la kala bomut pade sedang saban ruai kicing ruai gospel na ruai gospel ya marwai duai pilih bible marwai mo dala kelaba mudro hang ta kila sedang saban penwet hakapor badang ya sebab teki kuat pun kela endau la kelaba mud pede la sedang man ruai kicing ruai gospel ruai ya ro ya ublei pede la sedang ban saban kren ben ki ben ban ki ong marsiang dia tahu ya tahu beli jong blei ki ong marsiang anan ba masyu hala su yam marwai su duai marwai tian ri pede su aingo ya blei ba uta ubri jo blei mo klem give up klem sange anak mo wat kita kicing bertut kita ki bahayeng nang taki para snong mo kicing keren ben ha ka bala klab mo apa sekri blei ru klem ngap uyat ben ti mentau la long sekri barat ba jong blei amen ndai aku abdong bade mo ya si kidan ti ka bangi lap ma ka bangi sekri yo blei ki kena samla kom tu ma ki batrang ki ba I jo try nda ki la sim la klab mo ki ko ban sekri yo try ndai pade dan beki kimi ki pagi ba khanglat ndala ap khanglat kum tu pade namar banu suwan wan ke bible study ki suwan tu untuk kim sngo lai lot ti ki kapoi ha ka ban kin pep no ka bible study ndala pep ka bible study lan ni ki chinga seng lang jika seng bakan jamil sim tu mo ikalalong pan man ki bas new arsha ban ki tu ka ban suwa katapi ta ka daw long ko ban ong na ka banta ki kimi ki pa lan ni si kidan mo ki ba ingat sam na ni kino ki rang ba mo kaban ong la dadan ki ba klaba mon ai men sim se ki ndai ban long ki ba ki nong pentut ma na mar ka long ka ba ma la da pentut ma na ko ma ya snow tin chong blame ne ma ba blame pan jin kenya ki ba pentut na mar ki dan ka tu ka ni ma ki ba sekri o blay hendai sha khang wan penwet pen ban ki ba sekri o blay haji sa ki de men ya slok ki tu ki ba daka ki tu ki ba ya kam sumha perthai ke nyanri pade kalong kongpong ki ini ki beri bamenta ki wan ya slok pon man ki ba smart chi seng ki ba la kala bamot ta kadang ko badong ni ka pon ma ket mau ken ni ka jing per ken mau ni ka pon ta ma ket mau banam pentut ma ye ki ba sekri ya oblay ai lat pe sekri ai men sim ki pe ki dang san ki dang am sekri oblay kade
Kata gede ka kubor ka bangi kuat menai samlang si sekiwe ngit kalong ke jingker ku ke bekrau. Lada dei mapi uba pej bayo sengap ni kubor ka sin ka baningkong bat kala dei tiap ye fi ngadong ye fi ngatong ngin tenjuk bangin kela ke bemut mah ngin ye trelang bagin syakri utrai. Kat no ngadong ye fi pej ka babil ko ang lada wing nong pop ku kela bemut enjoy ha baneng di fi. Di nginom kuat mengilang kun du jak mah. Nginom kuat man penlong kun jak ngin kuat man penlong kun jong blei. Tagadau nak kopon ci kopon ngi hikai ga kitien ga jong blei ngi dua ngi slok ki briu kin yo lajim. Kenang baga badeng gan yo le risa. Padu tau briu ne ga briu kin yo im. Dei tagadau orang ipi nginom dei banlong ga jing jentut ke jing penwit ya ki ba syakari ya ublei. Don ki para cunong para tau jong pi, don ki baying basem jong pi, lani wat ki khun ki ti ge jong pi kilene kin man ge jong pi ngadong pi pem dei ban long ge jing thot ge jing wit habangi ngi syakari utrai dinga nge pi priang ni ge ne ke bangi ya kran uplen kar khu pi hang no pi don tu blame kar khu bolin ai bode pi tingla poi atat hai ge jaka ka bangin ai ban stedi tu blame kar khu pi ngin si syampat hai ge ne ge tayo ka banwan khu blai sibon amen blame kar khu pi